Ïam ka rukom ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid ha kane ka sngi jong ka jingkyrkhu ïa kane ka ïing mane. Ha kaba nyngkong eh ha ka kyrteng jong ka Balang Shnong Weiloi ryngkat bad ka Block D ha ka jingpynïaid jong ka Weiloi, kaba dei ka Ladkrem Mawpyllun, kumjuh Mawspong, kiba hap lang ha kane kajuh, ka ban sa kylla long ka Balang Shnong naduh kane ka sngi. Te nga shu ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei te ka nat Nongbuh Nongthaw uba lah uba ïai, uba ïadon lem ryngkat bad ngi, uba sumar sukher man ka por man ka khyllipmat, bad uba ai ïa ngi ïa kiei kiei baroh, uba tip lypa ïa kiei kiei baroh katkum ka jingdonkam ka jong ngi. Te ha kane ka por, ha kane ka sngi, da ka mynsiem kaba kmen, ka mynsiem kaba sngew pynmut pynmat, sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa i kpa mynsiem jong ngi, i Phadar Rangbah, i Phadar Leo Miri Lyndem, iba la pynlong ïa ngi ba ngin ïalum lang ha kane ka sngi. Ka ai khublei ïa ki sister kiba don lang bad ngi ha kane ka sngi. Ka ai khublei ruh ïa i babu katekis. Ka jingkhublei ïa i MLA ban burom jong ngi, ba la long ba kloi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ïa i khublei ïa phi ki rangbah balang kiba la wan na ki shnong bapher bapher. Ïa i khublei ruh ïa phi ki riew rangbah kiba na kylleng jong i para jong ngi i la khot sngewbha ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ki nongkmie, na shi na Ñiewmer, na Shillong bad na kiwei ki jaka. Te kum ka balang shnong, ïa i khublei ïa ka jingdon lang don ryngkat ka jong phi ban pynshngaiñ ïa kane ka sngi. Ïa shu ban ai khublei ïa i babu Thabah iba naduh mynnin i la don ryngkat bad ngi, mynnin mynstep dang step i la poi hangne ban batai kaei kaba ngi dei ban leh. Ïa khublei ruh i Bah Angelo Sotun iba shim khia ban pynbit pynbiang kaba dei bad kine ki jia pynsawa. Ai khublei. Iwei pa iwei da i rangbah balang jong ngi, Bad ngi la sngew trai, sngew skhem, sngew tynnat ha kane ka step. Te ha kane ka por kaba mynta khlem da pynlehnohei shuh ïa ka por, ngin sa plie noh ïa kane ka ïing sad ka ïing sunon. Te shuwa ban plie kane ka ïing sad ka ïing sunon, ha kane ka por ïa i local MLA jong ngi baroh ngi la ithuh, te ngi thap kti lang na ka bynta jong ngi. Kane ka por kwah ban pynithuh ïa phi ïa i Bah Matthew Umdor, ine hangne. I don i ba hynmen jong ngi ruh, wan, wan kong i, ale wan lang phi ruh, wan, tang wan shu wan. Ïa thap kti na ka bynta jong ki ruh baroh arngut. Bad ïa kane ka ïing mane la ai nam ha i mei bad i pa jong ki da kaba ngi la thoh hangne All Saints Chapel. Ka feast day ka dei 1 tarik November man la u snem. Bad la dedicate ïa kane ka ïing mane ha i Mrs Mary Beatrice Umdor, iba dei i mei jong kine ki arngut. Bad i Mr Ambrose Brownton Kharmalki, iba dei i pa jong ki baroh arngut. Bad la thoh hangne, may their souls rest in peace. Kat kiba rung ha kane ka ïing mane kin sa duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Nangta pat hangne harum la thoh, special thanks to Bah Deng Matthew Umdor bad ïa i Kong Wanda. Nangta pat an Nana Felicia Pariat, ine i Kong Felicia Pariat ma. Thap kti na ka bynta jong i ruh, ine i Kong Felicia Pariat na Laitumkhrah. Te man i lok kine arngut, na kine ki artylli ki ïing ki sem ngi la lah ban pynïeng ïa kane ka ïing mane. Don bun ki nongïarap. Lada ngin jer kyrteng ngin ym lah re. Namar jrong bha ka list. Te hynrei kine pat ki dei ki radbah, ki nongïarap ba ha khmat duh na ka bynta kane ka ïing mane. Te mynta nga khot ïa ki shisyndon. Ma phi wan shakhmat. Sngewtynnat lang ïa ki baroh ki ba jong. Te hangne i Bah Matthew, in sa wan shuwa ba i kren shi kyntien. Wish both Kong Sing for the new married, la ai mynsiem, la ai la kine baroh, ha kane ka kynti, kane ka kynduh lang. Ban pyndep kane ka niam ka rukom, bad khamtam ban plie ïa kane ka ïing jong U Blei Kynrad. Ngi dei tang ki atiar kiba rit tam ha khmat jong u. Dei tang ka kamram jong ngi ban pyndep ka kam kaba u la pynshet ïa ngi. Bad nangne shakhmat ruh kam kut hangne ngin hap ban ïai trei ban pyndep shibun kiwei kiwei ki kam kiba ngi tip ka lyngkha jong U Blei ka long ba ïar ruh kata kata ki nongtrei kiba duna. Ïa u jied U Blei ïa ino ino na pdeng jong ngi, kane ka kamram jong ngi ba ngi hap ban ïa pyndep ïa ka nam ka burom ka jong u. Shi kyntien ruh ïa ka mynsiem jong i mei jong ngi, i papa jong ngi, Mary Beatrice Umdor, Ambrose Mountain Kharmalki, kiba la pynheh, ba la pynsan hoi, bam bai ha ïing U Blei. Ba pynheh, ba pynsan ïa ngi ha ka niam ka rukom ba ngin dup long ba tip Blei, ba tip Blei. Ngi sngewnguh ïa ki na ba shu lyndet. Ba ngi duwai ka mynsiem jong ki ba kin ïoh jingïathuh ka bymjukut. Ngi ai nam, ngi ai burom ïa kane ka ïing mane ïa ki ri paidbah baroh ba la wan ha kane ka sngi ban pynshngaiñ. Ngi la pynshngaiñ ïa ngi, ngi la pynshngaiñ ïa U Blei. Ngi la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ban khot, ban wan mynta ka sngi, ban ïeit ki kam ki jam, ki skul ki skap, ki jingtrei kiba bun. Ngi la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ban wan mynta ka sngi. Ngi ïa thap kti lang ïa baroh ba phi wan mynta ka sngi hangne ban pynshngaiñ. Ba phin ïa wan na ka shnong, phin ïa wan, phin ïa pyndap ïa kane ka ïing mane man ka sngi U Blei, man ka sngi ba ïa, ba khamtam ha ka por ba leh niam leh rukom leh sakramen jong U Jisu. Khublei shibun. Ei pa iwei da i rangbah balang jong ngi, bad ngi la sngew trai, sngew skhem, sngew tynnat ha kane ka step. Te ha kane ka por kaba mynta khlem da pynlehnohei shuh ïa ka por, ngin sa plie noh ïa kane ka ïing sad ka ïing sunon. Te shuwa ban plie kane ka ïing sad ka ïing sunon, ha kane ka por ïa i local MLA jong ngi baroh ngi la ithuh, te ngi thap kti lang na ka bynta jong ngi. Kane ka por kwah ban pynithuh ïa phi ïa i Bah Matthew Umdor, ine hangne. I don i ba hynmen jong ngi ruh, wan, wan kong i, ale wan lang phi ruh, wan, tang wan shu wan. Ïa thap kti na ka bynta jong ki ruh baroh arngut. Bad ïa kane ka ïing mane la ai nam ha i mei bad i pa jong ki da kaba ngi la thoh hangne All Saints Chapel. Ka feast day ka dei 1 tarik November man la u snem. Ba la dedicate ïa kane ka ïing mane ha i Mrs Mary Beatrice Umdor, iba dei i mei jong kine ki arngut, bad i Mr Ambrose Brownton Kharmalki, iba dei i pa jong ki baroh arngut. Ba la thoh hangne, may their souls rest in peace. Kat kiba rung ha kane ka ïing mane kin sa duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Nangta pat de hangne harum la thoh, special thanks to Badeng Matthew Umdor bad ïa i Kong Wanda. Nangta pat de Aunt Nana Felicia Pariat. Ine i Kong Felicia Pariat ma. Hapdeng na ka bynta jong i ruh, ine i Kong Felicia Pariat na Laitumkhrah. Te man ki lok kine arngut, na kine ki artylli ki ïing ki sem ngi la lah ban pynïeng ïa kane ka ïing mane. Don bun ki nongïarap. Lada ngin jer kyrteng ngin ym lah re. Namar jrong bha ka list. Te hynrei kine pat ki dei ki radbah, ki nongïarap ba ha khmat duh na ka bynta kane ka ïing mane. Te mynta nga khot ïa ki shisyndon. Ma phi wan sha khmat. Sngewtynnat lang ïa ngi baroh ki paid jong U Blei. Te hangne i Bah Matthew, i Bah Matthew, i kren shi kyntien. Khublei shibun, Khonsing, Reverend Mary London, la ai mynsiem, la ai la kine baroh, ha kane ka kynti, ne ka nuh lang. Ban pyndep ïa kane ka niam ka rukom, bad khamtam ban plie ïa kane ka ïing jong U Blei ba kynrad. Ngi dei tang ki atiar kiba rit tam ha khmat jong u. Dei tang ka kamram jong ngi ban pyndep ïa ka kam kaba u la pynshet ïa ngi. Bad nangne sha khmat ruh kam kut hangne ngin hap ban ïai trei ban pyndep. Shu bun kiwei kiwei ki kam kaba ngi tip ka lyngkha jong U Blei ka long kaba ïar ruh kata kata. Ki nongtrei kiba duna. Ïa u jied U Blei ïa ino ino na pdeng jong ngi, kane ka kamram jong ngi ba ngi hap ban ïa pyndep ïa ka nam ka burom ka jong u. Shi kyntien ruh ïa ka mynsiem jong i mei jong ngi, i papa jong ngi, Mary Beatrice Umdor, Ambrose Mountain Kharmalki, kiba la pynheh, ba la pynsan hawai, ba la pynheh ha ïing U Blei. Ba la pynheh, ba la pynsan ïa ngi ha ka niam ka rukom ba ngin dup long kiba tip Blei, kiba tip Blei. Ngi sngewnguh ïa ki na ka shnong Blei. Ba ngi duwai ka mynsiem jong ki ba kin ïoh jingïathuh kaba jukut. Nga ai nam nga ai burom ïa kane ka ïing mane ïa ki phi paidbah baroh ba la wan ha kane ka sngi ban pynshngaiñ. Ym long pynshngaiñ ïa ngi, tynrai pynshngaiñ ïa U Blei. Ngi la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ban khot, ban wan mynta ka sngi, ban ïeit ki kam ki jam, ki skul ki skap, ki jingtrei kiba bun. Ngi la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ban wan mynta ka sngi. Ngi ïa thap kti lang ïa baroh ba phi wan mynta ka sngi hangne ban pynshngaiñ. To ngi wan ïa ka kyrpad hok ïa phi baroh ba phin ïa, ba phin ïa wan na ka shnong, phin ïa wan, phin ïa pyndap ïa kane ka ïing mane, man ka sngi U Blei, man ka sngi ba ïa, ba khamtam ha ka por ba leh niam ïa ka rukom ïa ka sakramen jong U Jisu. Khublei shibun. Ngi ot ïa u ribbon. Ngi ot ïa kane ka ïing mane ha ka kyrteng U Kpa. Ngi ot ïa kane ka ïing mane ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ba thap kti baroh, ban ïa ki shakhmat. Kane ki sero la ka shong ma mynta. Ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ar, ar. 25 na shadien kiba don ka kot ba kham thymmai. Ka jingkyrkhu ïa ka ïing mane bad ïa ka duwan. Para bangeit ba ïeit baroh, kane ka dei ka sngi ka jingkmen. Ngi ïalum lang hangne ban aiti kyntang ha U Blei ïa kane ka ïing mane, ka ïing sad, ïing sunon, da kaba tyrwa ïa ka kñia ka khriam bakhuid. To ngin ïashim bynta kane ka jingleh niam da ka jingshitrhem bad ka jingriewblei. Ngin sngap bad duriap ïa ka ktien jong U Blei da ka jingngeit, khnang ba kane ka kur Blei jong ngi, ïa kaba la kha da ka um baptisma ba la bsa, la btiah da ka duwan ka dupat, kan roi bad kan san kum ka temple ba kynja mynsiem. To ai ba ka jingïeit jong uba na jrong na tbian kan nang ïalam lynti ïa ngi kiba la ïalum sawdong kawei ka duwan ka dupat. Mynta kan sa bud sa ka jingkyrkhu ïa kane ka um ban pynlong ka um kyrkhu, ka um kyrdoh. Ko para bangeit baroh, ngi ïadon hangne ban aiti sha ki kam jingblei ïa kane ka ïing ba la tei i phuh i phieng, ba la pynwandur itynnad. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Trai bad U Kynrad jong ngi ba un kyrkhu kyrdoh ïa kane ka um, ïa kaba ma u hi u la thaw ban sa synreit ïa ngi da kane ka um kum ka dak jong ka jingkylla kaba mut, bad ba kan pynkynmaw ïa ka baptisma ne ka jer ka thoh ha U Khrist. Ngin sa pynkhuid pynsuba ruh ïa kine ki kynroh, ïa ka duwan ka dupat da kane ka um kaba ngin kyrkhu kyrdoh. To U Trai u nongai bor ai sor hi un kyrshan ïa ngi da ka jingaiei jong u, khnang ba ngin long kiba kloi ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid uba ngi la ïoh pdiang, bad ba ngin long ki dkhot ba ïaineh skhem ha ka balang. To ngin ïa duwai jar jar shipor ba ka bor jong U Blei kan wan hiar ha kane ka um bad ha kane ka kam ba kyntang jong ngi. A Blei Trai Kynrad, nongbuh nongthaw, na uba ki jingthaw baroh ki ïoh jingim. Me ïai theh sei ïa ka jingisbun jong me ha ngi. Me bsa me sumar sukher ïa ngi kum u kpa ïa la ki khun. Da ka jingïeit kaba hap kum ka um jer na bneng, me kyrkhu pynsuba ïa ngi na ki lait ki let jong ngi, bad me ïalam biang ïa ngi sha U Khrist u khlieh jong ngi. Ha ka saiñdur ba maïan jong me, me la rai ba baroh kiba hiar sha ka um khuid um kyntang kin ïap bad U Khrist bad kin mihpat lang bad u ban long ki dkhot jong ka met ba maïan jong u, bad ba kin ïoh ïa ka nongpateng, ïa ka bainong ha bneng. To wan Trai Kynrad ban kyrkhu bad pynkyntang ïa kane ka um kaba ma me hi me la buh ba kan tuid ha ki lum bad ki them jong ngi. To pynkhuid pynkyntang ïa kane ka um. To ai ba da kaba synreit da ka halor jong ngi bad ha ki kynroh jong kane ka ïing sad ïing sunon, kane ka um kan long ka dak ka shin jong ka um ba pyllait im da shisha, ha kaba la sait khuid ïa ngi ha U Khrist ba la pynlong ïa ngi ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. To ai ba lang bad ki hynmen ki para ha ka kur Blei kiba wan ai ka nguh ka dem ha kane ka ïing sad ka ïing sunon, ngi ruh ngin lah ban poi khatduh khatduwai ha ka tyngkong ka ïing shongneh jong me ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Blei bad U Kpa uba dap jingisynei un ïai don ha kane ka ïing sad ka ïing sunon. Da ka jingaiei jong U Mynsiem Bakhuid, to un pynkhuid pynsuba ïa ngi kiba long ka temple ha kaba u shong sah bad ngi. Amen. Mynta shim ka sla 1028, ka jingduwai pynkyntang ïa ka duwan. A Blei Trai Kynrad nongbuh nongthaw, me pynkhuid pynsuba bad me synshar ïa ka balang jong me. Ka dei hok ba ngin pynbna ïa ka jingkhraw ka kyrteng jong me mynne ka sngi. Ngi u paid riewngeit jong me, ngi pynpaw ïa ka jingangnud jong ngi ban aiti shi junom ha me ïa kane ka ïing mane kaba la ai nam All Saints Chapel, ka ban long ka ïing duwai na ka hima ka rukom kaba iphuh iphieng. Hangne ngi ai ka nguh ka dem kaba riewblei ha me, ngin ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien jong me, ngin sa ïoh bsa na ki sakramen bakhuid jong me. Kane ka ïing ka kdew ïa ka jingmaïa ba paw ha ka balang kaba U Khrist hi u la sait khuid da ka snam bad ba la theh, ba un dup tyrwa ïa ka kum ka nongleit kurim ba phalang. Ka theisotti kaba tynshaiñ da ka jingshida ka jingngeit bad ka kmie kaba seisoh da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ka balang ka long kaba khuid, ka brisawaiñ ba la jied jong U Trai. Ki tnat jong ka ki piar sha satlak ka pyrthei, ki snoh ha ka diengphna, ki por ha ka ban kner sha ka hima bneng. Ka kmen da shisha ka balang, ka jaka shongneh jong U Blei ha pyrthei, ka temple ba kyntang ba la tei da ki maw ba im, kaba ïeng halor ka nongrim ki apostol, bad U Jisu hi u dei u mawdong. Ka balang ba la kyntiew shajrong ka ïeng halor u lum kynjang, ka paw shai bad ka tynshaiñ ha baroh, naba ka jingshai u langbrot ka tynshaiñ shi junom, bad ka jingrwai ainguh ki riewkhuid ka ïai sawa ha ka. A Blei Trai Kynrad, ngi wan kyrpad ïa me ba men theh kyrhai ka jingkyrkhu jong me na bneng halor kane ka ïingsaid ïingsunon bad halor kane ka duwan ka dupat, ïa kaba la shna skhem ha triang da ka simen bad ki maw-it bad ïa ki nar. Ai ba kane ka jaka kan ïaisah kum ka jaka kyntang, ïa kaba ngin sa don ïa ka miej khawai ba la khreh barabor na ka bynta ka jingkñia U Khrist. Hangne, A Blei Nongbuh Nongthaw, to ai ba ki um jong ka jingaiei jong me kin tyllep ïa ki lait ki let jong ngi, khnang ba ngi ki khun jong me ngin ïap ïa ka pop bad yn kha thymmai ïa ngi sha ka jingim ba kynja bneng. A Blei Trai Kynrad, ai ba ma ngi ki paid jong me ngin lum hangne sawdong kane ka duwan ka dupat ban pynmynta ïa ka jingkñia Paskha U Khrist, bad ba ngin ïoh bor ïoh sor da kaba bsa na ka ktien jong u bad na ka met jong u. Ai ba kane ka jaka kan sawa ka jingtyrwa ban ïaroh ïa me da ki sur jong ngi ki briew, ki ban ïasnoh lang bad ki jong ki angel, bad ba ki jingkyrpad na ka bynta ka jingpynim ïa ka pyrthei kin ïai kiew sha me. Ai ba kane ka jaka kiba duk ba rangli kin ïoh jingtngen, kiba shah ban beiñ kin lait noh na ka jingteh jingkhum, bad baroh ki briew kin ïoh kup da ka kyrdan Khun Trai jong me, haduh ba kin ïoh poi da ka jingkmen ha ka Jerusalem bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me, lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Ngi da ka bor bakhraw jong me, to pynkyntang ïa kane ka duwan kaba ngin sa pynsieng iwbih da ki dhup, ha kaba ngin sa thang ïa ki mombati halor kane ka duwan ka dupat, bad ïa kaban sa kyrkhu kyrdoh lang ha kane ka por da u shakri jong me, bad u ban sa pynshlur ruh da ka umphniang jong ka balang, khnang ba kine ki dak ki shin ba ngi ïohi kin pynpaw ïa ka jingmaïa jong U Khrist bad jong ka balang. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Mynta. jong ka jingisynei un shong sah barabor bad ngi iwei pa iwei ha kane ka ïing sad ka ïing sunan na mynta ka sngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Ha ka jaka burom ha U Blei shajrong ngin rwai da ka jingrwai 337. Oi, kiu. Baroh lang. Oi, kiu. Oi, kiu. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Oi, kiu. Oi, kiu. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakhot ïa nga. Ha ki bynriew kan pynthei ïalap ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren na khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon me. Oi, kiu. Oi, kiu. Ka Khasi marwei Jaiñtia, sha me kin phai kumne. To phah ko Trai kham bun ki nongthoh briew ban kheiñ baroh sha me. Ai bor ai sor ïa ki jingeh ba kin ïalap ka aiñ jingim. Oi, kiu. Oi, kiu. Nga tieng ban phai ïa la jingim ba nga ïa khang lade. Hynrei me pat me dang ka ktien jingim, nga aiti noh lade. Jingnang jingstad jingshlur bad jingshitrhem, to ai ngan trei khlem jingsngewrem. Oi, kiu. Oi, kiu. Ngi la pynsngew pynsngap ïa U Blei Nongbuh Nongthaw da ka kynhoi ka risa ha kane ka por. Namar ngi la ïoh ïa ka ïing sad ïing sunan kaba thymmai ha kane ka balang shnong jong ngi. Ladkrem Mawpyllun Mawspong. Ha kane ka por ngi pynlong ïa ka jingduwai ha kaba U Blei Nongbuh Nongthaw un kyrkhu kyrdoh lang ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad Nongseng Nongbuh Nongai bynta Nongsam bynta. Ngi kyrpad ïa me ba men theh kyrhai ka jingkyrkhu kyrdoh jong me halor kane ka ïing sad ka ïing sunan. Kaba ma me hi me la ailad ïa ngi ban tei da ka jingïarap jong kiba bun balang. To ai ba ki riewngeit baroh kiba lum lang hangne ki khem ïa ka ktien jong me ba kin ïoh bynta ha ki sakramen bakhuid jong me. Bad kumta kin shem ïa u hangne uba kular ban don lem bad baroh kiba ïalum ha ka kyrteng jong u. Ma uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Kitab Jeremiah. Hynrei nga hukum ïa ki ba ki dei ban kohnguh ïa nga, kumta ba ngan dup long U Blei jong ki, bad ma ki kin dup long u paid jong nga. Nga la ïathuh ruh ïa ki ban im ha ka rukom ba nga la hukum ïa ki, kumta ba kiei kiei kin dup ïaid bha na ka bynta jong ki. Hynrei kim shym kohnguh ne kim shym pat ïoh ei ei, Pynban ki la leh matlop katba kwah ka dohnud jong ki ban leh, haduh ba ki la nang sniew nang sniew ha ka jaka ba nang khambha khambha. Naduh kata ka sngi ba ki kpa tymmen jong ki ki la mih na Ijipt naduh mynta mynne, nga la phah sa phah ïa ki shakri jong nga baroh, ki nongïathuhlypa. Pynban kim shym shahshkor ne kim shym patiaw ei ei. Pynban ki la leh matlop bad ki la leh kham sniew ban ïa ki kpa tymmen jong ki. Kumta, ko Jeremiah, phin kren ïa kine ki ktien baroh ha ki, hynrei kin ym shahshkor ïa phi. Phin khot ïa ki, hynrei kin ym khih. Phin ïathuh ïa ki ba ka jaitbynriew jong ki kan ym kohnguh ïa nga, U Blei Kynrad jong phi, ne kan ym shah sneng. Ka jingngeit sneng ka la ïap. Kin ïakren shuh ruh shaphang jong ka. Ka ktien jong U Trai. Ka dohnud, da kaba shah jynit, da kaba ïam bad da ka jingkhuslai. Ïaroh ïa U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel. Ïaroh ïa U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por U Jisu u la beh noh ïa u ksuid u bym lait kren. Haba u ksuid u la mih na uta u briew u bym lait kren, u la kren. Bad ki paidbah ki la lyngngoh. Hynrei don na ki kiba la ong, u beh noh ïa u ksuid da u Belsebul, u rangbah jong ki ksuid. Katba kiwei pat ban tynjuh ïa u, ki la pan ïa u na ka dak na bneng. Hynrei ma u ba u tip ïa ka jingpyrkhat jong ki u la ong ha ki, man ka hima kaba ïeng pyrshah ïa lade kan jot thiaw. Ka ïing ka sem kaba ïapait kan kyllon. Bad lada u Soitan ruh u ïeng pyrshah ïa lade, kumno ka hima jong u kan neh? Naba phi kynnoh ba nga beh noh ïa ki ksuid da u Belsebul. Bad lada nga beh noh ïa ki ksuid da u Belsebul, te da uno pat ki khun jong phi ki beh noh ïa ki? Kumta ki khun jong phi hi kin long ki nongbishar jong phi. Hynrei lada ka dei da ka shynriah kti jong U Blei ba nga beh noh ïa ki ksuid, te ka hima U Blei ka la lah wan hapdeng jong phi. Haba u briew ba khlaiñ uba la biang bha ki atiar u ap ïa la ka ïing, ki mar ki mata jong u baroh ki shngaiñ. Hynrei haba uba kham khlaiñ u ïaleh ïa u bad u jop, u rong noh baroh ki atiar ha kiba u la shaniah, bad u ïasam ïa kaba u la luti. Jar u bym long bad nga, u long pyrshah ïa nga, bad jar uba ïalum bad nga, u pynsaphriang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kane ka step nga pdiang burom ïa baroh ki riew rangbah shynrang bad kynthei, naduh ki benefactor, benefactress, haduh ma phi ki paid jong U Blei bad ki khynnah skul jong ngi baroh kiba la ïadon lang ha kane ka por, khamtam ïa ki nonghikai jong ngi kiba la ïaleh shitom ban kit khia ban ïalam ïa kine ki khynnah. Ka burom jong U Blei ka don ryngkat bad phi uwei pa uwei ha kane ka sngi. Bad kumba ngi la ïohsngew na kane ka jingthoh bakhuid, ka kitab jong u Jeremiah ka pyni ha ngi ba kita ki paid bynriew Israel ki la long ki briew kiba sniew haduh katta katta. Bad U Blei u la ong ba ki la kham sniew palat ban ïa ki kpa tymmen jong ki. Kane ka ktien la thoh ha kane ka jingthoh bakhuid, haduh ba ki la nang sniew nang sniew ha ka jaka ban nang kham bha. Naduh kata ka sngi ba ki kpa tymmen jong ki ki la mih na Egypt haduh mynta, ha ka jaka ba ki nang kham bha, ki nang kham sniew. U Blei u la ïalam lynti ïa ki, U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ki, hynrei pat ki nang sniew nang sniew bad kim ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ba U Blei u la ong ha u Jeremiah, phin leit sha kine ki briew bad phin khot ïa ki, bad phin kren ha ki, bad phin ong, kane ka long ka jaitbynriew ka bym shym kohnguh ïa ka ktien jong U Trai U Blei jong ki, bad ki bym pdiang ïa ka jingsneng. Ka jingshisha kan jah noh na phi. Ka jingshisha kan jah noh na phi. U Blei u khot ïa u Jeremiah ba un long uta u prophet uban ai ïa kane ka ktien kaba khor bha ha kine ki paid bynriew Israel, naba ki pyneh dohnud na kawei ka por sha kawei pat. Ma nga bad ma phi ko hynmen ko para ba ïeit, ngi don hangne mynta ka sngi, ngi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Kumba i rangbah balang i la ong mynne haba sdang, ba ngi dang khmih lynti tang 100 ne 150 ban don mynta ka sngi, bad ïong peit katne ngut phi ïa don. Hato kane kam dei ba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei? Khlem artatien, phi ïeh la ki kam la ki jam, phi ïeh la ki business ki jong phi, la ki ïew la ki hat jong phi, la ki kam hikai jong phi, bad phi don hangne mynta ka sngi. Kane khlem artatien ka dei namar ba phi ïeit ïa U Blei. Namar ba ma phi phi don ka jingsngew ïa ka jingkhot jong ka sur jong U Blei kaba khot ïa phi mynta ka sngi ban pynlait khnang ïa kane ka sngi wat hapdeng ki jingbun kam ki jong phi. Khlem artatien U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei kiba la poi sha kane ka sngi bsah jingkynmaw ïa ka jingkyrkhu jong ngi ïa kane ka ïingmane. Ngi la buh ban kyrkhu ïa kane 31 tarik. Namar 30 ruh dei sngi kyntang bishop. Te ngi la buh 31 tarik, ngi shem pat ba bishop pat u la khot ïa ngi ruh baroh khoit ki lyngdoh bad ki riewniam ban ïadon lang pat sa sha Laitlyngkot na ka bynta ka mass ainguh jong u ha ka shnong lajong. Te kumta ngi ong da ngi pynlong hangne ruh la long kumba leh pyrshah ïa bishop. Te kumta to ngi rah noh sha ka 27 tarik. Bad kane ka ïingmane nga ong ïa phi da ka jingisynei jong U Blei ngi la lah ban pyndep ïa ka, nga tharai tang hapoh 25 sngi ne 27 sngi duh. Kane ka ïingmane kam don re shi bnai. Te kumta ha ka jaka ban dap shi bnai ruh ngi la pynstet shuh shuh ban wan noh shakhmat ban ïoh ban kyrkhu mynta ka sngi. To U Blei un kyrkhu ïa ki nongtrei jong ngi kiba la ïatrei shitrhem bad kiba la ïa duh thiah duh dem ruh. Un kyrkhu ïa ka balang shnong heh ka Weiloi katei kaba phi ïohi nangne, nangne ba ïeng ma nga ïohi ka ïingmane hangtai. Te un kyrkhu ïa katai ka balang shnong kaba heh bad un kyrkhu khamtam ïa ki lad krem Mawpyllun bad Mawspong. Lai tylli ki kyntoit ngi don hangne. La ma lad krem katai ka lad nangtai, ta Mawpyllun kane, nangta ka Mawspong katai shiliang hangtai. Ka Mawspong ka hap ha ka Hima Sohra. Hima Sohra, kane shane imat ka hap Hima Maharam. Malu mala shatai shiliang. Te kumta, ha kane ka sngi, kane ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Balei ngi kmen? Namar ka jingïatreilang baroh baroh. Ka balang napoh Weiloi man ka sngi ki phah briew ban ïa wan trei hangne. Ban pyndap ïa kane ka lhuh phi kam dei kaba kai. Nalor ka JCB kaba la wan ar sngi lai sngi, sa ki para bangeit pat ban pynlevel, ban ïa kyrdem, ban ïa theh um. Te ka dei kam kaba heh bha. Te nangta pat de ban ïa pynkhuid ïa kane ka madan madiah kam dei ka kam kaba suk. Man ka sngi napoh Weiloi ki don beit saw ngut san ngut ki ïa wan. Nangta kane ka balang shnong lei lei shu khawai man ka sngi. Man ka sngi shu shet ja. Meiduh ba don tai hadien shu ïa shet ja jong meideng jong meiheh. Te baroh baroh shu ïa shet ja man ka sngi dei ki nongshet ja. Ban ai ja ïa ki mistri, ai sha ïa ki mistri, nangta ai ja ïa ki nongtrei kiba ïa wan ban trei mon sngewbha, te ka la dong shisha ka jingïatrei kaba shyrkhei bha. Nalor kata don bun bha kiba ïarap. Kiba ïarap khyndiat khynsoit baroh baroh kiba ïanoh synñiang, te hynrei ngim jer kyrteng re ïa baroh khoit. Namar man kaba phi ai ki shi damli sha ka burom jong U Blei, ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Bad kiba ai shibun ruh na ka bynta U Blei, ka dei ka burom jong U Blei na ka bynta jong phi. Bad kaei ka bainong kaba ngin ïoh ka dei ha bneng. Lada ma nga nga ai khublei noh uta u ai kata lak, uta u ai kata hajar, uta u ai kata spah, sa i myntoi shuh hangno. Te kam don shuh ka jingmyntoi na ka bynta jong phi. Namar U Blei um ju peit re katno phi ai. U Blei u peit kumno phi ai. Kumno ma phi phi ai. Phi kynmaw kato ka kynthei? Ka kynthei ka ai tang ar damli ba ka sei lut baroh khoit. Tang ar damli bad ka ai hapoh ka pla jingkynshew. Bad U Jisu u ong kane ka kynthei ka ai kham bun ban ïa kiwei pat baroh. Jisu u ïohi. Namar U Jisu u peit ïa ka dohnud. Jisu um peit re ïa ka quantity, hynrei U Jisu u peit ïa ka quality jong ngi. Kumno ma ngi ngi ai sha U Blei da ka jingsbun mynsiem. U Blei u kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Bad U Blei u don ryngkat bad ngi, bad kumta ma ngi, ngi dei ban shahshkor ïa kane ka jingpule kaba nyngkong. Ba ngim dei re ban nang long kiba sniew ba sniew, ne kiba dang khapnap khapnap, ne kiba dang jngai nang jngai na U Blei. Hynrei ngi dei ban long ki briew kiba kham jan, kham jan, kham jan sha U Blei, kiban ïohi ïa ki jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Mano phi ba riewspah hangne pyrthei? Ym don re ba riewspah. Baroh baroh ba duk suda. Baroh baroh ba dang kwah ban ïoh ïa kaba ngi kwah ha kane ka pyrthei. Lada ngi la don i Ambassador jot ngi dang kwah ban ïoh sa i Maruti. Da ngi la ïoh i Maruti ngi kwah ban ïoh sa i Bolero. La kwah ïoh Bolero ngi kwah ban ïoh sa i Scorpio. La Scorpio ngi kwah ban ïoh sa i ei tip ito iba kham rem shuh shuh. Bad kumta ter shi ter. Nga pule hapoh kot khubor hapoh YouTube ïa kine ki sngi, ngi shem ba don kiba ong ba don ki riewspah jong ngi hapoh Shillong kiba don ka kali kaba 3 klur tam. 3 klur tam, ym dei 3 lak. 3 klur, ym dei 30 lak ruh, 3 klur. Te hato ngi lah shuh hi ban mutdur? La computerize lut na dong sha dong. Te shu mutdur ma ngi te da shong ta kali te ym accident shuh re. La biang beit mo, ka sa ïada ïa ngi te hynrei nga ong ïa phi baroh ngi dei kiba duk. Ngi duk lut. Ngi kwah shi kwah te. Kam ju dap hi re ka pisa, ngi da ïoh katno katno ruh kam ju dap. Te hynrei pat wat lada ngim dap, hato ngi don ka mynsiem pat ban ong, em, wat lada kam pat dap ïa nga kam lei lei, ngan ai la ka ai na ka bynta ka burom jong U Blei. Khyndiat. Haba nga leit sha ïing mane, na ka bynta ka balang lada ka dei ka jingkynshew balang lane kano kano ka jingkynshew na ka bynta ka burom jong U Blei, ngan ai noh. Ngan sei la ka sei beit, kam mat ïa dep shato. Kumba don ba ong, give until, kumno ka ong? Give until, ha? It hurts, yeah. Give until it hurts. Ai haduh ban da mong. Ai haduh ban da mong, haduh ban da sngewpang dohnud. Da phi ai tang 100, haba phi kamai lehse 10,000 shi bnai, phi ai tang 100, phi pang se dohnud, phim pang re. Hynrei lada phi ai pat ïa u baduk 10,000, namar ba u khlem lah ban siew ka bill hospital, phi sei la ka sei, phi ai la ka ai 10,000, ka dohnud jong phi ka pang. Ka pang, tang ba U Blei u ïohi ïa kata. U Blei u ïohi ïa kaba ma phi phi ai, ba phi ai kum kato ka kynthei, kaba U Jisu u ong, kane ka kynthei ka ai kham bun ban ïa kiwei pat baroh. Ko men ko para ba ïeit, haba ngi phai sha ka gospel pat mynta ka sngi, ngi shem ba U Jisu Khun jong U Blei u la wan sha kane ka pyrthei, u la leh bha haduh katta katta, u la pynkren ïa u bym nang kren namar ba u shong ksuid. Kita ki Pharisi kata ka por ki ong, o, u beh ïa une u ksuid da ka bor jong u ksuid rangbah u Belsebul. U Jisu pat u salia ban ïania ban ïamai bad ki namar u tip ba ki pyrshah ïa u. Kumta u la ong, lada ka hima ka ïaleh pyrshah para hima, kata ka hima kan sa pra. Kaba U Jisu u mut ban ong ka long ba lada u ksuid u ïaleh pyrshah ïa u ksuid, u ksuid rangbah u beh ïa ki ksuid rit, te ka hima jong u kan sa pra. Bad U Jisu u ong ba phin tip, ngam beh ïa ki ksuid da Belsebul, hynrei nga beh da ka shynriah kti jong U Blei. Hynrei nga beh ïa ki ksuid da ka shynriah kti jong U Blei. Te U Jisu da shisha u leh ki kam bah, u leh ki kam khraw da ka bor ka jong U Blei. Ko men ko para ba ïeit, hapdeng jong nga bad jong phi, i lah ban don bun ki Pharisi ruh. Hapdeng jong nga bad jong phi lah ban don bun ki Pharisi. Haba phi ïohi ïano ïano ba ki leh bha, haba phi ïohi ba ki long kiba sbun, haba phi ïohi ba ki long kiba ïarap ïa kiwei pat, kiba duk kiba suk, ki rangli ki juki, ki sem shiliang ki kup shiliang, teng teng don kiba kren beiñ bad ki ong, o, to ïarap ba kwah nam, to ïarap ba kwah burom, o, to ïarap namar ba u long ba riewspah te. Kum ngi lei lah shano ban ïarap, to ba riewspah ban ïarap shato, mat ïarap shato. Te phi ngi kren beiñ. Ha ka jaka ba ngin ïaroh, ha ka jaka ba ngin ong, ni to sha te ba dap da u Mynsiem jong U Blei, ni to sha te ba sngewrit, ni to sha te bym ju pyrkhat ïa lade, pyrkhat beit na ka bynta ka jingbha jong kiwei, na ka bynta ka burom jong U Blei. Ma ngi pat ngi kren beiñ ïa ki. Kumba ong ki Pharisi, Jisu beh ïa ki ksuid da ka bor Belsebul. Pynrit noh te kyrdan Blei. Ïa ka jingkhraw jong U Blei ki pynrit noh. Ïa nga kren beiñ. Oh, ne u beh da u Belsebul. Te hynrei ma ngi ngim ju dei re ban kren beiñ. Ngi dei ban ïaroh barabor. Bad lada ngi lah, ma ngi ruh ngi nang leh ki kam kiba khraw na ka bynta ka burom jong U Blei, khlem da kheiñ, khlem da ñiew, bad ngin leh ïa kiei kiei baroh tang na ka bynta ka burom jong u hi marwei. Kumba ong ka ktien Latin, ad maiorem Dei gloriam. Ktien phareng ka ong, everything for the glory of God. Khasi te ngi ong, na dong sha dong, na ka bynta ka burom jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Ha kane ka por kaba mynta, por, to sngew to sngap ïa ka duwai, ka phirat, ka kyrpad kyrpon, ka ud ka nam jong kine ki khun ki jong me, kiba la long, kiba la jied kyrpang mynta ka sngi kum ki nongïalam ha kane ka parish jong ngi, bad na kawei ka jaka ruh. Ai ba ma me Kynrad ba ïeit, men sngew men sngap ïa ki jingkyrpad jong ki kaba mih naduh ka dohnud. Ngi duwai na ka bynta ka balang jong U Blei, shi tyllup satlak ka pyrthei, ba kan lait na ka jingshisha ban beiñ. Bad ka jingïalap ka khubor Trai Jisu kan shu thied ha ki briew baroh. Kumjuh ngi duwai na ka bynta ka parish jong ngi ruh, ba kan nang heh kan nang ïa na kawei ka sngi sha kawei pat. Khamtam ki para bangeit, la shu rhem barabor ban shakri U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta kane ka balang shnong hangne, Lad Krem Mawpyllun, kaba mynta ka sngi la kyrkhu ïa kane ka jingkhuid jingkyntang. Ai ba ki para bangeit kiba don hapoh jong kane ka balang shnong kin nang roi nang par ha ki liang baroh. Khamtam ki dang la shuh ban shakri kham bha ïa U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi duwai khamtam eh na ka bynta ki ïing ki sem ha kane ka parish jong ngi. Don lehse ki ïing ki sem kiba don hapdeng ka jingïasuk jingmut. Jisu ba ïeit, Jisu ba thiang, ngi wanrah ha khmat jong me ba me men teh song biang, men tei biang ïa kata ka longïing kaba suk kaba saiñ, khnang ba kin don barabor ka jingïeit, ka jingïasuk jingmut. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, ba un nang ïoh bor shuh shuh. Na ka bynta ki kardinal, na ka bynta ki lyngdoh, ki brother, ki sister, bad baroh ki nongtrei jong ka balang, khamtam i Phadar Leo ba ïeit jong ngi. Jisu ba ïeit, nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh ba kin ïoh ïa ka met ba koit ba khiah, khnang ba kin nang lah ban sharai ïa u paid jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba duk ba suk bad kiba shem jynjar ha ka met bad ka mynsiem, ba ka jingshah shitom bad ka jingjop U Jisu Khrist kan wanrah ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta baroh ki samla ha satlak ka pyrthei, ki samla ha kane ka diocese ka jong ngi, baroh ki samla ha kane ka parish, bad khamtam eh na ka bynta ki samla ha kane ka balang shnong, ba kin lait barabor na ka jingteh mraw jong ki kam awria jong kane ka pyrthei, khamtam ha ka jingkyrni ïa u drugs, ïa ka kiad, bad ïa kiwei kiwei. Ngi duwai da ka bor jong U Blei un pyllait ïa kine ki kyndri jingteh jingkhum, khnang ba ki samla baroh kin long kiba laitluid ban mane ïa U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei Trai Kynrad, to sngew to sngap ïa kine ki jingpynsngew jong ngi ha khmat ka burom bakhraw jong me. Bad to theh kyrhai wat ïa kiba ngim shym la pan ha kane ka por. Namar me dei u Kpa uba lah, uba ïai bad uba tip lut ïa ki jingdonkam jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko para ko pyrsa shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang ha une khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, to pdiang ïa kane ka jingkñia kaba pynïoh ha ngi ïa ka jingsiewspah. Bad to phah ïa la U Mynsiem uban pynlong ïa ngi kiba kham syriem ïa U Khrist, uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ba ha man la ka por bad ka jaka ngin ainguh ïa me ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun jong me, U Jisu Khrist, uba long ka ktien, da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la khnang ka theisotti, katba u dang pyndep ïa ka mon jong me, bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid. U la pdiang ïa ki kti haba u la shah shitom, nangba un dup tad noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ïaroh. Mynsiem jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la shim ïa u kpu, u la kdiah ïa u bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la kyrkhu bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim, ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw, ko Trai, ka balang jong me kaba la triang satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Pope Francis, u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh, u Archbishop jong ngi, u Bernard Laloo, u Auxiliary Bishop elect jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To khamtam ïa baroh kiba ngi la tyrwa ïa ki mynsiem ba la khlad noh, ko Trai, to pdiang hun ïa ka mynsiem jong ki baroh sha me, khamtam ïa i Kong Beatrice bad ïa i Bah Brownton. Ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me bad baroh kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa jong ki nongleh bha jong ngi baroh kiba la khlad noh. To isynei ruh ïa baroh ki nongleh bha jong ngi, ko Trai, kiba la leh bha ïa kane ka ïing mane. To kyrkhu kyrdoh ïa ki, pyndap pynbiang ïa ki, siewspah ïa ki da ka bor Blei jong me, ba kin nang shait nang khlaiñ nang koit nang khiah nang eh rngiew ha la ki khun, ha la ki kti, ha la ka ïing ka sem jong ki. Bad to kyrkhu ruh ïa kine ki khun mynsiem kiba ngi la tyrwa ha kane ka duwan, ha kane ka sngi. To ai ba ma ki wei pa wei kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me, da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, U Jisu Khrist. Jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Nang bad ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop ki sang bad ki jingtlot briew jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit jong U Trai Jisu, to ngin ai khublei markylliang iwei ïa iwei bad ka jingsuk bad phi. Jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. Te rap nga ban bat. To sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Jisu Khrist, U Khun langbrot Bethlehem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei, suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Wan shong ba ha ka jingkhawai U Trai. Ha jingkñia ba ka duwan, ka duwan. Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. A Trai Jisu, U Blei jong ngi bad ka Nongpynim jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me naduh ka dohnud haduh ka mynsiem ha kane ka sngi kaba mynta kumne. Ki jingkyrkhu ka jong me kaba me la theh sei hapoh jong kane ka parish jong ngi. Bad mynta ka sngi ngi la ïoh kaba ïingmane kaba thymmai hangne hapoh Balang Shnong Ladkrem Mawplun Mawspong. Kine baroh khoit ki dei ki jingaiei jingkyrkhu bakhuid jong me. Ngi ki briew ngim lah ban siew kylliang ei ruh em ïa kane ka jingaiei ka jong me. Hynrei kin sngewnguh ïa me naduh na ka dohnud haduh ka mynsiem. Te khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta kine ki jingaiei na pdeng jong ngi. Te kyrpang eh ko Trai Jisu ngi sngewnguh ïa me. Ka ktien kaba im ka ktien ka jong me kaba me la kren hapdeng jong ngi iwei pa iwei. La sneng la kraw ngi lyngba i lyngdoh na sarai jong ngi. Kumjuh ngi sngewnguh ïa me me la ai ngi la ka jong ka doh la ka jong ka snam ban long ka jingbam mynsiem na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Trai Jisu khublei shibun na ka bynta kine ki jingaiei kaba me la ai hapdeng jong ngi. Kumjuh Trai Jisu ngi dang duwai shuh shuh sha me, ngi dang kyrpad shuh sha me ïa baroh ki nongleh bha kiba la ai ka jingïarap kti kamon kti kadiang jong ki kaba ngi lah ban tei ïa kane ka ïingmane ha kane ka jaka na ka bynta ka burom jong me. Dang kyrkhu ka doh ïa ki, ai ha ki ka jingkoit jingkhiah. Kyrkhu ka doh ïa ka trei ka ktah ka bylla ka sngi ka jong ki. Te khamtam lei lei ha kata ka jingim mynsiem jong ki kaba man la ka sngi ba ngi dang lah shuh shuh ban shakri kham bha ïa me. Kyrkhu ruh i lyngdoh na sarai jong ka parish jong ngi iba la trei shitom ba ngi lah pynïeng ïa kane ka ïingmane. Bad mynta ka sngi la tyrwa kane ka Mass Bakhuid ban kyrkhu ruh ïa kane ka ïing khuid jingkyntang lyngba jong i. Te namar kata ko Trai Jisu dang theh sei ki jingaiei jingkyrkhu jong me ha la ka sngi. I nongkoit nongkhiah na shait na khlaiñ. Kumjuh na ka bynta jong ngi baroh khoit iwei pa iwei ba don lang ha kane ka sngi ba mynta hangne. Ngi wan ko Trai na ka bynta ka burom ka jong me ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa me bad ban duwai shuh sha me ban theh sei ka jingaiei jingkyrkhu jong me hapoh jong ka balang kane ka balang shnong. Kumjuh na ka bynta jong ngi baroh khoit iwei pa iwei. Te na ka bynta kine ki baroh khoit ki jingaiei ba la jong ngi. Ong ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ka burom ha Jisu, hapoh dohnud jong nga. Da ka jingkmen nga phai sha me mynta. Wat la u ba la sakma. Sha me nga wan phai da la ka kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan ba hima jong me, kan long ka mon jong me. Ha ka khyndew kumba ha bneng. Wat to ai ïa ngi mynta ki jingbam jong ngi. Kiba ha la ka sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi. Wan Trai Jisu hapoh dohnud jong nga. Da ka jingkmen nga phai sha me mynta. Nga phai sha me mynta. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me ko Pa. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Blei kyrkhu. Ruh ba in wan shakhmat tang i dak jong jingïeit ïa phi. Kong Wan Umdor. Shell Pariat, wat la da im la khlaiñ bha ruh, i dang shu wan sumar sha Vellore, te i na Lydia Bang, iwei na ki paralok jong nga, iba ïa jan i bha, ba sa ïarap barabor man ba don ki jingeh, te i sa don barabor hajan. Hapoh Saint Anthony's College, te khot ïa phi Kong Lydia ale. Ni iba dei i hynmen jong i Nana Felicia, Nana Leonie ruh wan lypa. I hynmen jong i Kong Felicia, ïa phi ruh Nana ngi ai burom lang. Ferdinand Pariat, i Ferdinand Pariat, iba dei khun jong i Nana Felicia.